Uba pen kraw borlin kharjarin ukurtong ka Voice of the People Party VPP na ka 25 mau Kerwat District Council constituency menta ka si ka lai pautrik kolalin kol arjarpsan ulai yo an pendam ya ka jingthap kerteng how returning officer jong ka 25 mau Kerwat District Council constituency uba LT Taryang MCS benong ukurtong uban sia kun hak MDC election arjarpsan ka bansawan Ukurtong jong Voice of the People Party VPP uba pen kraw borlin kharjarin habakran hakilat pathai kubor long baka jingile menta kamdei bat kanu ka party Henry kan yeng persha ya ka sinshar khadar ka bam khui ka babam sap ka bano shiliang ka baban ben ya uduk usuk kata ka dei ka jingile jong ka party agani ka singila senran nang nadu ki bahayeng hasam jong uba pen kraw bor lem ru bat ki nong tre ka party VPP na ka mau Kerwat constituency. Nga nagaling yung kartong yung ka party nagaling ka mau Kerwat constituency ni penpau ya ka jing sukmen marba hagre sngi ka bamta ndawa man pendap ya ka banta ka bangi ni kwa ta ka man ni sa ka jadi ban yakun ya ka MC election ti nagaling jungi kum ka party hi idap ka jing sukmen mar menta ka sngi lai la man pendap ban fai ka nomination mo ban yakun ha ka MDC election ka maswan ta kata ti ka batina ka baskam ha ni habangi mi samadan mi na marang kirmen bangin job bakta ka jing sukam jungi ba ya manta poi di sekatong nomor ba ngatrai umdan hi bumi sekaban madan tma bakermen bandrem waila mi sekaban tma hi kermen bi jing job long layap ni imru ni kermen bi job tak ada hi nagaleng jugi kum ka party kum bangila kren pajba abangile gidong githanyi chaka ki ba perper bangila ban badle si ulakam ha cela haka district council katong jungi hi kalong ban wara ka sinsar khadar ka khoi ban le si langwa juga district council ila ban rung haga jeli haga council mo lesi ban pene kata kendo ko siap ka jung trai ko jungi haga kendo ko siap haga khayu pateng bari ki bubun menta lesi ki ba haga jingla jungi kum ka party ka bangi ngila bu thong lesi kini kinet sni sapen mi ya ka manifesto jong party ko jungi tingin sang petip epi ya ka bangi ibu thong haga MDC election thi ka jingile menta nganom ong ka party jungi menta kamdei pot unu kertong ka jingile jong ka party jungi menta kalong persya ya ka sinsar ka khadar ka bam khoi ka sinsar ka khadar ka bam sap ka bano shiliang ka ba banben isi urit ya uduk su kata ka jingile jungi kamlong persya unu kertong ane ya kono unu seng partai bar ka jingile agri ti banda nga juker nak basai ba ka dei be jong upaj ba ya ki we pat ki political party ki seng partai ni ngide tangki atiar ki paj ba ki panongkam ki khmi ki bu ya ka jingker man ka bakhadu ba leng ba jong ka party ka jingile si kanwan kata ka sinsar ka khadar ka khoi ka sinsar ka khadar le si ka balaj ka bam sap perkesan syar ka khadar le si ka manong jingker khu ya urit uria uduk usuk ukup sina kata ka thong